Nyngkong eh nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ba la wanrah ïa phi sha da ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ai nguh ïa U Blei namar u don ryngkat bad ngi ïa kaba ngi ïoh ïa kane ka por kumne bad ngi long kumne kumba ngi long. Te kane ka por haba ngi peit ïa kane ka pyrthei kaba ngi im, ngi i sha ka long ka pyrthei ha kaba ka hok bad ka jingshisha kam don jaka. Ka long ka pyrthei ha kaba ngi i ba kiei kiei ki long ki bym thikna. Bad haba ngi peit ruh ngi i ka jingïoh umsnam, ngi i ki kam runar, ki kam bamsap. Bad kine kiei kiei baroh kiba ngi ïohi ha kane ka pyrthei ki long marpyrshah bad ka mon ka jong U Blei. Te ki jingsngewbha bad ki bor ki jong u bymman ki tan bad ki pynngam ïa ngi sha kata ka ahor ktieh jong kane ka pyrthei. Te namar kine kiei kiei baroh, paralok ba ïeit, ka jingkylli kaba mih kaba ngi lah ban kylli ka long, kumno ngi lah ban im khlem da kyrsum ktieh bad kiei kiei ki jong kane ka pyrthei? Kane ka jingkylli kaba ngi lah ban kylli lyngba kane ka por. Bad ban jubab ïa kane ka jingkylli ngi lah ban phai sha ka jingim ka jong uwei na ki samla ïa kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, u samla Daniel. Te une u samla, ka jinglong ka jong u kaba nyngkong kaba u long, ïa kaba u im khlem da kyrsum ktieh bad kiei kiei kane ka jong ka pyrthei, ki long ba u don ïa ka nongrim kaba skhem. U don ïa ka nongrim kaba skhem. Haba ngi peit na ka kitab ka jong u Daniel hi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, ha kaba u syiem Nebukhadnesar u la ong ïa ki samla, u la pynmih ruh ïa ka hukum ba yn ai ïa ki ïa ka jingbam syiem bad na ka waiñ kaba kyndih bad yn bsa ïa ki lai snem. Te hynrei une u samla, ka ïathuh ka ktien ka jong U Blei lyngba ka dkhot kaba 8, ka ong, hynrei u Daniel uba la thmu ha la ka dohnud ba un ym pyntngit ïa lade da ka jingbam syiem lymne da ka waiñ ba u dih, namar kata u la kyrpad ïa u rangbah ki eunuch ba un ym pyntngit ïa lade. Kane ka dei kata ka nongrim kaba une u samla u ïeng. U skhem ka nongrim. U skhem ka nongrim. Bad haba ngi peit sha ki briew bad kiba ngi ïohi ba ka nongrim ka skhem, ki long thik kum uta u dieng uba ka tynrai ka jong u ka sam ba ka suh thied sha ki khyndew bad kaba jylliew haduh katta katta. Haba kane ka eriong bad ki slap jong kane ka pyrthei ki wan ban beh, uta u dieng u ïeng skhem. Thik une u samla u long kumta. Bad ka nongrim ka jong une u samla ka long ba u wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. U pynsngewbha ïa U Blei. Bad lada ngi peit ha ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33, ka ong ba wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, bad ïa kiei kiei baroh un sa ai lang tang ma phi. Te kumne, hapdeng jong kine ki jingdonkam ka jong ngi ha kane ka pyrthei, ngi donkam ha ka lawei ka jong ngi ki kam ki jam, lane kiei kiei kita ki jingdonkam ki jong ngi, nyngkong shuwa ngi dei ban wad, ban buh ïa kita ha kaba ar, bad kaba nyngkong ka long ïa kaba ngin wad ïa ka hima ka jong U Blei, ngin wad ïa ka dur ka jong U Blei, bad ngin ïathuh ha u ïa kita kiei kiei baroh. Kaba ar, kaba kane ka jinglong ka jong une u samla kaba u don, ka long haba u long u samla uba khuid ka dohnud. U long u samla uba ka dohnud jong u ka long kaba khuid. Bad haba ngin shem na kane kajuh hi ka kitab, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Te ha kaba kane ka jingjia ka ïathuh ba katba u syiem Belshassar u dang don kata ka jingkhawai kaba khraw, ha kaba la bun kiba wan, ki kynsan kynsan la mih kata ka kti ba ka la thoh ha ka kynroh. Te une u syiem u la shah ïong ngaiñ ba um tip ka jingmut jong kata ka jingthoh. Bad ka la pynlong ïa u ba un puson, ba un pyrkhat kaei kane ka jingmut. Te u la phah wad shane shatei kita ki riewstad, ki nongleh byrtong ban ïathuh ïa ka jingmut jong kata ka jingthoh. Hynrei um don ba lah. U la pynmih ruh ïa ka hukum ba uno uno ban pule ïa kane ka jingthoh bad un pyni ha nga ïa kane ka jingbatai, un pynkup ïa ki da ka jaiñ byrthuh bad un ïoh ïa u kynjri ksiar ha ka ryndang jong u bad un long u nongsynshar ba lai ha ka hima. Kata ka dei ka thong ka jong une u syiem Belshassar, ïa kaba u buh lada don mano mano kiba batai ïa kane ka jingmut jong ka jingthoh. Te ki la wad ïa kita ki riewstad. Te u la wan u Daniel bad ki la ong ha u ba un ïathuh ïa kata ka jingmut. Te une u samla u la ong ïa kine ki kyntien kiba sngewtynnat. U la ong ïa kita ki kyntien kiba sngewtynnat ïa kiba ngi lah ban shem na ka dkhot kaba 17 na kane ka lynnong kaba 5. U la ong, ïeh ïa kita ki jingai jong me kin long ki jong me hi bad ai ïa ka nong jong me ha uwei pat, hynrei ngan pule ha u syiem ïa kata ka jingthoh ba ngan pyntip ha u ïa ka jingbatai. Kane ka jubab ka jong u ka pyni bad ka pyntip sha ngi ba une u long uba khuid ka dohnud. U long uba khuid ka dohnud. U long uba hok. Um kwah ïa kaei kaei kaba um dei hok ban ïoh. Um kwah ïa kaei kaei kaba um dei hok ban ïoh. U ai ïa ka nam bad ïa ka burom sha U Blei. Lada ngi peit ha kane ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 28, ka ïathuh ïa ngi ba haba une u ai nam sha U Blei, ba u ai ha u ïa ka jingstad. Hynrei don U Blei uba haneng uba pynpaw ïa kiei kiei kiba buhrieh, u ai nam sha U Blei. Te ngi ruh kum ki bangeit ngi donkam ïa kane ban long kiba khuid ha ka mynsiem, ban long kiba khuid ha ka dohnud, ban im ka jingim kaba hok. La ka long ha ki kam ki jam kiba ngi trei, la ka long ha ka ktien ka thylliej, kane ka dei ka jingdawa kaba ngi donkam ban pyrthuh bud. Bad kumjuh ruh kumba ka jingkylli ka kylli, kumno ngin im khlem da kyrsum kti bad kane ka pyrthei, haba ngi don ïa ka nongrim kaba skhem, haba ngi wad ïa ka hima ka jong U Blei. Ngi dei ban don ruh ka dohnud kaba khuid. Bad kawei sa kawei ka jinglong kaba une u samla u don, ka long une u samla u long uba dap da ka jingduwai. U long uba dap da ka jingduwai. Ïa kaba ngi lah ban shem na kane ka lynnong kaba 6, ha kaba u syiem Darius u la thung ïa u Daniel ban long uwei na ki liengskor. Bad namar ba u long ba stad, u la ïoh shibun ka jingïaroh na une u syiem. Bad kine ki rangbah liengskor ki la bishni ïa u, ki la pynhuiñ, ki pihuiñ ïa u. Bad ki la ïasylla para ma ki ban leh kano kano ka kam ïa kaba u syiem un isih. Te ha kaba ki la leit ban ha khmat jong u syiem bad ki la ong ha u ba un pynlong ïa ka adong kaba skhem, ïa kaba ngi lah ban shem na kane ka dkhot kaba 7 na kane kajuh hi ka lynnong, ba kin pynlong ïa ka adong kaba skhem ba uno uno uba kyrpad na uno uno u blei lane uno uno u briew na pdeng ki 30 sngi lait na me ko syiem, yn bret noh ïa uta sha krem ki sing. Kane ka dei kata ka plan kaba kine ki, ka bor ka jong u bymman ka ïaleh ban pyrshah ïa une u samla. Te hynrei une u samla pat haba u la ïohsngew ïa kata ka adong kaba la mih, u la leit sha la ka jong ka kamra ïathuh ka ktien ka jong U Blei. Haba u la plie la ka jong ka jingkhang ïit shaphang Jerusalem, ba u la dem khohsiew, u la buh ha U Blei ha ka jingduwai. Bad ïathuh ruh ka ktien, ba u la duwai lai sien shi sngi kumba u ju leh mynshuwa. Kane ka dei ka jinglong ka jong u Daniel ha kaba u don ïa kane ka jinglong kaba u dap da ka jingduwai. U duwai wat haba u mad ïa kata ka jingeh, u mad ïa kata ka jingïaleh. U duwai wat haba ka jingim ka jong u ka dei ban kut. U don kane ka jinglong Bad haba u dem khohsiew ka pyni ba u duwai da ka jingsngewrit. Bad da ka jingngeit kaba skhem ba une U Blei u jong u un pyllait na kum kita ki bymman kiba ïaleh pyrshah ïa ka jingim jong u. Ka jingkhot lyngba kane ka por ka long ha kum kane ka pyrthei kaba ka ahor bad ka ktieh ka ïaleh ban tan, ka ïaleh ban pynngam ïa ngi, ka bor ka jong u bymman ka ïaleh ban tan, ban pynkyrsum ktieh. Ngi nud ne em ban im kumba im une u Daniel? Ban don ka nongrim kaba skhem ïa kaba ngin wad ïa ka hima ka jong U Blei, ngin phai sha U Blei, ngin pyntip sha u ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Bad ngin long ruh ki briew kiba khuid ka dohnud, kiba leh ïa kaei kaei da ka hok bad da ka jingshisha ha ki kam ki jong ngi, ha ka ktien ka thylliej, la ka long hangno hangno. Bad ngin long ruh, ngi dei ban long ruh ki briew kiba mad, kiba phai sha U Blei lyngba ka jingduwai. Ïa kaba ngin duwai kumba duwai ma u. Ym dei tang haba ngi ïoh ïa kiei kiei ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ym dei tang haba ngi ïoh kita ki, ngi mad ïa kita ki jingsngewbha ki jingim jong ngi. Hynrei ngin duwai wat haba ngi mad ïa ki jingeh. Te lyngba kane ka por U Blei un kyrkhu ïa ngi ba ngin ïaid lynti ïa kane ka sngi. Un ïalam ïa ngi ïa kaba ngin nang kumno ba ngin ïaid, ba ngin kiar na kita kiei kiei ba kane ka pyrthei, ka tyrwa, ka bor u bymman ka ïaleh ban pynngam ïa ngi ha kita ki ktieh. Te lyngba kane ka por to U Blei un kyrkhu ïa ngi. To ngin pyndem ha ka jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me Kynrad lyngba kane ka por ïa kaba ngi ainguh ïa me namar me long U Blei u bym ju ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi. Hapdeng jong kane ka pyrthei kaba ngi im, ngi i shi dap shibun kiei kiei, kita ki bor jong ka jingdum, ki bor jong u bymman, ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei ki ïaleh ban tan, ki ïaleh ban kjap ïa ka jingim ka jong ngi. Kyrshan bor ïa ngi Kynrad ïa kaba ngi lah ban long kumba long une u samla Hebru, ban don kata ka mynsiem kaba skhem ka nongrim ban wad ïa me Kynrad, ban ngin long ruh kita kiba ka dohnud jong ngi kan long kaba khuid. Ïa kaba ngi ha kano kano ka kam kaba ngi trei ngin leh da ka hok bad da ka jingshisha. Kynrad, ai ngi ruh ka mynsiem ïa kaba ngin wad tang ïa me, ngin phai sha me lyngba ka jingduwai. Don ryngkat bad ngi lyngba kane ka sngi Kynrad, ïalam ïa ngi, ha me ngi aiti. Kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu.